Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ngakwa berpentip pada bakandon ke meeting jong ki riurang ba jong ki nongelam ki longkmi ki longpa bat ki khun samla ha ka shitarik jong upnai jun kapor khat arbaje hador bar hall jong ka mau karwat ngi khot subha ya usim bat ka executive committee jong u ya u MDC jong ka mau karwat constituency ya ki menteri snong rengkat bat ki executive members ki jongki ya ki president ki secretary rengkat bat ki executive committee jong ka KSU jong ka HYC ka HITO ka HNM ka FKJGP bat ki wei ki NGOs ki badon hakadong kathain makurat hi baru ko wei ni khotso baru ya ki riurang ba bat ki nongelam jong kadong kathain laki long ki nongelam rangba lane ki nongelam samla lane ki nongelam lokmi i khotso baru ya manager jo ka sankur rengkat ya ka executive committee ki jong i khotso baru ya ki seng longkmi bat ki seng samla jong ki shnong ki pair rengkat bat ki executive committee members ki jong ki baro ni dak kerpat dak jisukhia ba pinwan knang kri kebiting bangin yo banjatai pa banja ajeng mut ya kene ko wi kejing ka bakum kadong kathan ni mat menta bat kata kalau kejing jelai jong udrox jong kinong di drox bat kinong khayi drox ha kadong kathan makurati bar ko wi ni khop ni wer ya phi pinwan knang kri jigalang mari don kam ya kejing ajeng mut ba kodon ya phi ba kum ka imlang kasalang kumno ngin ya khun ban lat ya kene kejing ha ka bakila bon ki family ki long ying ki long sem ha ki snong ki thaw pair ki balamat ya kene kejing da kejing ngam jong ki khun jong ki ban ngam ha kejing mlin jong kejing di drox tenamar kata ngakhot kepat je pi baro ki rorong ba jong kadong kathain ba pinwan knang kring meeting ban yo ban ai kejing mut ba koror jong pi bat da kejing wan jong pi i kweliti bangin don ki solution ki bangin ya rai lang ha ketu sngi ha ketu meeting tenamar kata sisimpat ngakepat je pi ki rorong ba pinwan ketu sngi bat ngin yo ban yo i ki khmat jong pi kejing ajing mut ba koror jong pi kublai shibun kublai shijang